ya ro itrai hallelujah ka kubor hakene ka por ka bam menta wat long kita ki bam tiep ya ka mon ka jong ublai wat long kita ki bam sngaw thu ka ai ka mon ka jong ublai wat long kita ki bam yo i ka ai ka mon ka jong ublai ya ka jing em jong phi ya ka jing em ka jong e tolong phi ki bat tip ya ka mon ka jong ublai tolong phi ki bat sngaw thu ka ai ka mon ka jong trai tolong phi ki bat champagne ka ai ka mon ka jong ublai ai bangin long ba phin long ki ba yo i ya ka mon ka jong ublai hallelujah kane ka kubo ba mun sim trai ai upen yo ubu ka donot janga ya ka bangan yo ban sam hapedeng jong pi ki ba i ki ba susba ki jong trai Jesus Christ shuangin poi kane ka kubo nga pediang i nga pediang sngaw bhai pi naduk kilong kepa kilong kemi ki khon samla kan theba chenrang ki hat ki baret wai puwai baro nega jing e ke jong belai nega jing e ke jong trai nega jing e ke jong jisu na pediang sngaw bhai pi jong kan ka por bamenta na ai kuplai i ni pi yo wai puwai baro ki basnap ba ki basha skor ine ka khobor ke jong trai ha ke kerteng ka ba em bat ka badan ka bor ka jong trai unong pen em janga jong pi molong Jesus Christ nga ai ku play i pi ha ga ka por ba menta nga yo wer pi bat nga kentu ye pi pelai ka por ba koridor jong pi ban shim menta ha ga ka por ban snap ban shashkor ban pediang ine ka ktien ka jo play bakan long ka jingkar khu ye pi lada ka ketin jok boleh kadan hajan jong pi lada ka bible kadan hajan jong pi pelit akan ka por pamenta shimman talang ban pule ban puson ia kan ka ketin ka jok boleh baka keren yanga baka keren ye pi baka keren yangi ika gm jonga ika gm ka jong pi ngap ngan pule pedeng jong pi Kasih Paul apostol cikinong Efesos san kalanong kadakhat kabakhat nyaw. Kasih Paul apostol cikinong Efesos san kalanong kadakhat kabakhat nyaw. Iktit basnyaw it. Iktit bakilong kibakordo. Iktin kilong kibathiang. Iktin bakilong kibabang. Iktin wan ra ka jing tengan wan ra ka jing sum wan ra ka jing kemen wan ra ka jing kermen ika jing em janga bat ika jing em ka jompi habangi ngap habangi shashkor habangi i jing keren ka ktien jong blai ka ktien jong blai ka wan ra ka jing kerko ka jing sum ka jing kemen ka jing hun ka jing tengan ka jing kermen kata ka ketin jong blai kawan ra na sngaw ngu ika ketin jong blai na ai ngu ika ketin ka jong prai ka pen skam ika jing em ka jong how try Jesus Christ ngap kum ni ang ka ketin jong blai naba kum ta to wat long pi ki ba bie henry ki ba champagne ka ai ka mon prai kini ki kintin ki jong blai kene gede ke ketin jong belai ka baim ka don ka bor hallelujah kene ke ketin ke jong belai ka ba khoi bat ka ba hok bat ka ba shisha kalong ka baim ka don ka bor ka ketin jong trai ka keren hadu ki kren shing jong pi ka keren neng kong hi ka jim jong ye pi ki basngap ki bashashkor wat long pi ki ba bi ki bom tip ye kamon jong blai ki bom sngaw thu ki bom champagne
ki bam yo ie ka mon jong blai lada nga lada pi mi baro kum mi kun besus ba jong blai kum ki ba i jong blai kum ki ba ngai ki jong prai kum ki jong Jesus Christ ni dai ban snyo thu ye ka mon jong blai ni dai ban tip ye ka mon jong blai ni dai ban champagne ye ka mon jong prai ni dai ban yo i ka ai ka mon jong blai ye ka GM jong ka ai ka mon ka jong blai ye ka GM ka jong pi hallelujah ha ka ne ka por ka ne ka tien ka jong blai ka kli ya ka kli ye pi ka kren ya ni pi tip ne am pe ye la dia ka ne ka por bishar ye la di kli ye la di pi tip ne am ka ai ka bau blai mon ne ka GM jong pi pila snow thu ne am ka ai ka bau blai mon ye pi pila champagne ne am ka ai ka bau blai mon ye pi pila yo i ne am ka ai bau blai mon ye pi bet ye la de ka ai ka bau blai mon ye pi ka ai ka bau blai kwa ye pi ka ai ka bau blai udah kwa udah mon ban pan na pi ka ai ka bau blai mon ye pi pi thu ne am pi sngo thu ne am pi champagne ne am pi yo i ne am ka ai ka mon ka jong blai ye pi la da na preng ye pi pim sngo thu pim tip pim champagne pim yo i ka ai bau blai mon ye pi benda ma jing tuai wat ya khamat jong blai wat ya kabor ka jong blai wat yung jisu hot yung mun simakon unwan ban ya rap ye pi ban pen sngaw tho ban pen champagne ban pen yo i ye pi ka ai ka ba blai umon ye ka GM ka jong pi ye ka GM ka jong na ong ye pi lada shisha pi don ke men sim ke batrang don ke men sim ke basliang don ke men sim ke batangan ban tip ban sngaw thu ban champagne ka ai ka mon u blai ye ka GM jonga ye ka GM jong pi lada pi kwa ban sngaw thu lada pi kwa ban champagne kwa ban yu i ka ai ka mon u blai ye ka GM jong pi baik kum ne ang ngatin ka jong try puli lang bat nga ka po ka stiu Paul apostol syakin nong rom khat ar kala nong ka khot ka ba ar shimanta ha ka por kanang abakan long ka jingkar khu ye pi kanang ka ban long ka jingkar khu yangi ki ba pule ya pi ki ba ngap ye ka pi ba pedian ngap ngan pule pedeng jong pi so chisin ngan ka stiu Paul apostol syakin nong rom khat ar kala nong ka khot ka ba ar bat to wat pen serim rengkat yeladi bat kene ka perthai hanre to pen yeladi keng da ka jing pen thmai ka jing mot jong pi knang ba phin yo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong ublai ka ba bha bat ka pen sngaw bha di bat ka ba janai de kum tang aktin ka jong prai ladai pikwa ban tip ladai pikwa ban sngaw khu ladai pikwa ban champagne ka ai ka mon ublai ye ka GM jongai ka GM jong pi tin ka jong prai ka wat pen serim rengkat ila de bat ka ka perthai ka GM ka jong pi ka GM ka jong e nim de ban pen serim rengkat ila de bat ki kam sngaw ba perthai bat ki jing jak khlia ki jong ka bat ki jing ijli ki jong ka bat ki jing bam hok ki jong ka nim de ban kta ngiden penya khlat yela de naga basnil naga bashim ke naga wai ban thmai ki jing mot jing perkhat ban thmai ki jing sngaw thu jong fi ban thmai ki dono ki man sip ki jong fi how to my
Sngap ye ke jingmot jong pi khnang ba phin yo tip kum tak mak tien jong prai khnang ba phin yo tip ka ba kum no kalong kata ka mon ke jong lai on da pila ino ki kam sngau ba per thai pi ino e ka bam hok pi ino ke jing ja khlia ka per thai pi ino e ka ba sneu pi ino lut ba ro ke jing bam hok ka per thai pila im ka jing em kata ka jing em ka bala dep kala ka bamot ka jing em ka ba thamai ha ka hok ka jing khoi ha ka jing shisha liu pediang iman sim khoi pediang yu jisu pi im ka jing em ka ba thamai ha pi im ba balai on na pila yai ba balai on pila pelut ka por ba balai pi pelut ka por ha kata ka jing yalam ka jong men sim khoi ki jing mot jing perkhat jong pi ki don hot jong pi ki men sem jong pi bo blai u yo kanti hang ta ka bible ka tien jong blai ka kran ni khnang ba phin yo tip ka ai ka mon u blai kum no u blai u mon ye pi ka ai ka bo blai u mon ye pi ka ba bha bat ka pen sngo bha bat ka ba janai dia ko ki ba suspa ki jong blai ko ki ba I ki jong blai ni im ha ka ka perthai ni ya lenti ni ka perthai ni don ni ka slakan do perthai u blai bu ingai pi ni im ni ka perthai what yet like na kata ka mon jong blai what bakla na kata ka mon ke jong blai what le landat ya ka mon ke jong blai nga ong ye pi ai ba ka jing em ka jong pi ai ba ka jing em jong ni ngin sham ya ka mon jong blai ngin sngo thu ya ka mon jong blai bangin tip ya ka mon jong blai bangin sham phang ya ka mon jong blai bangin yo I ya ka mon ka jong blai ka ai ba blai u mon ya pi anda pila yo I anda pila tip anda pila sngo thu anda pila sham phang ya ka mon ka jong blai na ong pi anda pila sham anda pila sngo thu anda pila sham phang ya ka mon jong blai ya ka jing em jong pi hawa pi yo I hawa pila tip hawa pila sngo thu hawa pila sham phang ba dai ban ko ngo ya ka mon jong blai dai ban ko ngo ya ka mon jong blai dai ban ya ka mon jong blai dai ban im ka mon jong blai dai ban le ya ka mon ka jong blai sngap ba ka tin jong blai ka kran Matius nyau kalau nang kada khat ka ba ar ko Jisu ang kum ne ang ubriu para uba ang nga atrai punyo lek banrung ke hima oblai ong Jisu ong try jungi kum ne han rai tang utage ubale ya kamon ukpa jonga upaha benai lada pim sham e kamon jong play lada pim itu e kamon jong play lada pim snow thu e kamon jong play lada pim sham phang e kata kamon ka jong play ka jing em jong pi de kumno pi tip ban le e kamon ublai kumno pi tip ban ko ngo e kamon jong play kumno pin tip ban im kamon jong play kumno pin tip ban le ban shashtom e kamon ka jong try tu try jing yu ang ba Omo berubah robo ang nga atrai ba unyo lek unyo rung ke hima oblai ong try tang utake ubale ya kamon ukpa jonga ubah benai tang utake ubale ya kamon ublai ui ado kata-kata ya pi udon ke pelan udon ke jintu namar ke ji ublai usngau bahai di kibriu kiba syam me kamon jong bat kibale ya kamon ke jong
utrai chem sngau pa hau pilong ki shekri habang ilong ki shekri Chris in le ekamon ke jong trai wala apostol hikai kene cekinong Ephesus riu kalau nong terkhot ke ban riu omda ke ba shekri hakaman kum kita kinong pensngau bahai ki breu hanrei kum ki shekri Chris da ke ba le ekamon ublai nadu ka donot nadu ke mensiap habangi im badu Chris om bangin im tang ban pedi tang akhmat ki breu ya kamon jong bleng ngim syam ya kamon jong bleng ngim tep ya kamon jong bleng ngim la om dei kum ta ni dei pi dei bangin long kum kita ki syakri upres da ka bas ngau thu da ka ba tip da ka ba syampang da ka ba yo i ya kamon ke jong bleng habangi i habangi tip habangi ngau thu habangi syampang ke kamon jong bleng bangi di bandon ke jingkit klik bangi dai ban adon ke jingkit klik hala ka jong ke jingkit ban kok ngu i kamon ke jong bleng ban syim ban pen kok ngu i la di ha kamon jong bleng bat om tang ban kok ngu ban le nadu ka do nu nadu ke mensir kemun ban le kamon jong blai da ka ba IT lut ni lagi da ka ba berat da ka ba syanya alon da ka ba lan ladi da ka ba kod jingmon da ka ba kendu ya ladi ban le ya kamon ke cham trai ya kamon ke cham blai ko ki be i chong trai ko ki ba sus ba ki chong blai na ngek yo Jisu pi ngek yo Jisu la da pimle ye kata ka ba Jisu mon ye pi bangi ong ki bangai kata ka jingek jeni la da ngimle e ka mon chong blai kalong ka ba yap ka mon chong blai Jacob ar khan yaw kum taru kata ka jingek la da kamdon ki jingle la da kamdon ki jingle kalong kebayap akamat utrai haleluya tong lang bat nga yaro utrai ka jingek bat ka jingle kide ban ya rengkat pingek yu Jisu kide ban syam ni kamon ka jongu haga jingem jopi ka ai kamon utrai ka jingem jopi bat pingek ni di ban le ya kata ke ba umon ya na ya kata ke ba umon ya pi to le ka jingat bat ke jingle ki di ban ya rengkat long kamon jome ha ka ka kandel kumba ha bane ai kamon jome kan long ki ai ba ko ki be i chong trai ku blai i ye fi ai ba kamon ke chong blai kan long ke jing em chong ye ke jing em ke chong pi long kamon chong me ha ka da ka khan da kum ba ha ne ko ngo ha khmi ke ba ko ngo ka kham ba ka jing pen ko ngu ila di hakamon ka jok play kalong ka ba kalong ko kum ba pite ye ka ying ka jong pi ha beneng long kum ba pi trei pi wan haleluya pi trei ba kerja mensim pi wan ke ba kerja mensim pi wan di ka spa ba kerja mensim kaspa bening ban le e ka mon ke chong lai pin yo ka bai no na utrai na oblai na Jisu ang kumni te hakmi ngawan kloi bat ka nong jenga ka don lembat nga bangan ai nong yo way po way
kat kumbalong ki jinglek ki jong pi le e ka mon jong trai pi im ka mon ka jong trai pi ya e ka mon ka jong trai pi im shitom na ka ta ka mon ka jong trai pi sha shitom pi ko ngo pi ai ha ka ta bo trai mon ye pi yo pediang ka bai no pi yo pediang ka no no trai kata ka de ka buram ka jong ka jing suk ka jong ka jing kemen ka jeng ka hima ka jing embam cukut try and I hallelujah la da phim sham e ka mon jong try la da phim itu e ka mon ga jong try la da phim tip e ka mon ga jong try la da phim le e ka mon ga jong try la da phim ko ngo la da phim yai la da phim im ha ka mon ga jong try ono try and one pin yo pediang ka bai no kapai nong kalong ka jingyap ka jingai klam ka jingle kalong ka bayap ka jingai klam ka jingle kata ka jingai kalong ka rengkat dor bat ki bam ngai kalong ka bayap ngai bat lek kini ki ar kini ban ya rengkat haleluya kene ka kubor ni ka pu kawan roa ban pensinga ban sa apa yang jopi, kolong kupa, kolong kami, ko kun samla kan pebat cendera, wat long pi kita, kibam tip, kibam snotu, kibam champagne, kibam yoi, ye kamon jong belai, hawa pi nyai, tolong pi, kiba snotu, kiba tip, kiba champagne, kiba yoi, ka ai, kamon utrai, ye kan jim jong pi. On na pila tip ka ai ka ba utrai umon ye pi ko ngu ye kata le ye kata im makata yai im minot yai le minot sha sita minot haka mon jong trai ka don jingker ko ka don ka spak makan jaman sip kadan ke spak bahkan jabalai kadan ke spak bahkan jabening hakamon jong trai dan jingkerku kebakerahai haleluya kena ke kubor ngapen sengiau hakane ke por apa deng jong pi ublain kerkui pi ublain kerkui hakane ke por ngan duai nang kebentak ke jong pi hakanu ka jaka ka fidon hangno fidon pendam ki klim ki jopi pecho jisu bat pech yeladi ong yo try ka ai ka ba memon ye ka jing em jonga ya rap ya nga try ya rap ya nga ablai dengan syam bangan itu kebangan tip bangan syampang kebangan yoi ya ai ke memon yang ko try bangan kongo bangan lero try ong yuk try ya rap jisu yang wan men simbakoi wan da ka bor jong me wan da ka ding ga jong me tray ato ng tray hapo jonga tray dekat ding jong ke revival ke jong me aga GM ke jonga yarap men simakoi yarap yang ako men simakoi duai naga jaga ke papitan toy duai benda jong me try jisu yarap kilong kapa kilong kemi ki kon samla kan tebat cendera ki hap ki barit ki basnap ki basyak skor kan ke khobor ke jomme ker khui ki ablai yarap ki ablai isnai ki ablai bakinang ban syam bakinang ban yoi bakinang ban tep ban ngau thu ban syampang ka ai ke ba memon ye ke GM ke jomme try jisu isnai ki ablai
ai bo de ki ablai kin ko ngo kin le kin im kin syak sitom ko try nakabanta kamon ka jong nakabanta ka jong ya rab iki blai ya rab jisu yake isnai jisu yake ngau sum ai jisu yake blai jong oh jisu jong men sim aku ra nang yalam penjing ga thwei ga jong pendap yang ni dah kabor bat ka ding jang ka revival ka jong me haga jing jang itrai jisu nga IT nga siya niya ame ko blay na may nga pahan kini paro nga jisu ala kartarne amen yaro itrai ublen gar kui pi kilong apa kilong kami ki konsam la kan teshen rang ki hap ki baren ki basnap ba shashkor yo try nga ngek pin shem me ka mon jong lai nga ngek pin le ka mon jong lai pin shem jing gar ko ublen nang gar kui fi yang second way pat kapor anda mun sim try dan ai ki kubor nga nang yo ban wan shapi ban pen sngau ban sami kubor jong try namta ka boram jong lai amen